hashwa bangan pelit ikit khot juga Bible lagu aban pitkan mau ya kena kawai ka benta larang ide ha Katolik larang ide ha balang Presbyterian larang ide ha balang Kris larang ide ha kano naki kenhun balang ka bangi don hakene kisni ki pamenta kan mau bangin hak kecing bisa ada pikwa aban tim dia asyur sepang tu kata ngayawer bangin sengap ya kena kecing elap hadu bandakot jong kena kecing elap jong menta kamit kapang ka bangan orang akan kejanmit kalong ka jing bisar ka jong try kalong ka batikna kam syam lalong ka artatin kam syam lalong ka syumudut ada sispa na ka sispa baka jing bisar ka jong try kalong ka batikna kata kadai ka khubor ka jong try hakada ka janmit ka bamata balai ngong ya kata ka benda ngai skam mana don hamne ki parlok ki para Kristen ka ba wat sung tu bakala kam cham la kan tho ino arenga kwa bat ngai skam opini menjur ya kan ka wai ka benta habang idon halaki jong ki kanhon ki halaki jong ki kanhon balang sibun na ki kanhon balang sibun na ki khot balang ki badai jong balang Kris ki im kam kai ki im thala thalai sibun ki khot ki badai na ka balang Presbyterian ki badai na ka balang Katolik sibun ki beriu ki im kam kai ki im thala thalai bat ka ka berthai hato ki bukum kita ki beriu ki ngat ha ka jing besar ki jong try kam syam la keno ya ki balang war satu bakla la keno ya ka jing im ka basimet ya ka kita ki beriu ki la kam la da ki Kristen hari ka jing im ki kam syam lalong kat kum ka gospel ka jong Kris ka tin ka jong mulai ka itu inga bagin ha ka jing besar tin ka jong mulai ka itu inga bagin ha ka jing besar ngai skam beneng ala angu yo bulai ngai kedu ex rang basrong be la don lang bat ngi be pensian lambat ngi ai ku bulai pi ba la hangda ba bidan balai nga keren kerpang balai nga pen ken mo khnang sipang jong kata kadau gulang bah ka snong ka thau ngi judan ne ke jing bisar hang snong ka banga ka don ngi judan ne ke jing bisar snong la don kinong tu don kinong penyak breu don kinong penhuri hurasnong rai ki spoi indormar haba kila le kino ki basniu dia percaya ke imlang ke salang ni jura sing dormar ban bisar ki hare bunsin haba kini ki brio kila don hapo jing dormar kila sedang mendam miki kemat ki syapo nakal yang juga eksekutif senang la sedang menbu iki jekeli hato bilek sisa kumta ke basniu hato bilek sisa kumta jenang ban jawab hang neko ki parlok pek ikin ka wei bahaka snong ka bangi ngidon ne ke jing bisar hak ikut hak jing hak an jong sarkar hi baro kawai yakinong penyak breu labu khnang deki pulit labu khnang deki kut labu khnang deki pelidar bakin yasad bat kumjuru labu khnang yaki jil ban set ya kita ke rairam kata kamut kapan pau bakadon ke jing bisar hak bedai baka anyaru kumju ngakan mau sisen bangalali yang apa ke magistrate apa dong po kai ka baja ngal hapan sanjro iki kapto kan netli ki kot kisla harangkat jong ki pelidar ki bagadon hangata kapor namar bagadon ke jing bisar namar bagadon ke jing syasat jil banda kena ki magistrate ki la omro inga yang pastor sem Hashim Khalem na ka benta jong neu brio bagin supply no benta kasin jil hang ta ngasung thu Bapeleng ka jing bisar nadu ka sino ka thau ngi don ka jing bisar nadu ka kut nadu ki an ka sarkar la ka de hapo ka district la ka de hapo ka jelahi barok ka wai ha ka de ka pertai ka bangi don ka jing bisar bat ga yo i baki brio ki ba hak ha ka jing bisar ai baki brio ki ba hak ka jing bisar bun ka jing mat ka jing berkat so i thak yong ka dur ka dar ka juki lese kila ban perkat kumno ke ngan jawab habang yang hage jing bisar aku ki para snong ki jonga kan mau ki na kawai baka jing bisar ka jong mulai ka di ka batikna yimla lai na ka jing bisar ka jong mulai ka jing bisar ka jong mulai ka di ka batikna ka bible kam sim long oh wan som pi ka kenhun balang ngin bisar suaya pi hadin na dema pi ka kenhun balang ngin sa bisar saya kata kawai ka kenhun balang ka tin ka jong mulai kam sim long kata am sim la dan roh ka bible ban thoi kata tang kawai ka bangi ka bible long baki breu barokan pau kamar ka jong try bar ka banai ka jing ken namar utrai un sa bisar utrai un sa bisar
Ini apa isu kiai kebakaktin ke jong belai, kadon ban keren, bar kadon ban dong yang hakan ke janmet kabamenta. Habagi boleh kan kom ka kitab berem ke jong Ecclesiastes, kalau dong kabakatar, bar kadon nak kabakalai, haru kabakatsau. Kaktin ke jong belai kau hamala yos ngeu, to siap tinggi uturai, lamar kai baru on bishar, lakan kabari ne kabapau. Kata kadi kecing keren kecing kakitin kecing mulai. Ecclesiastes kalau dong baar, kabakal nong kabakalar, kadkot kabakalai ber kabakatsau. Ang bahamala yos ngeu, to siap ting yang try, namar kai baru on bishar. Hamala yos ngeu. Sispa laka sispa kecing bishar kecing mulai. Kan wan hakade kaputai. Kabenta kabadakong kabagakwa banura akan kapor kadai kong kecikli. Kata kalau habangin asal tikna mau try unsawan man bishar amrei kan kan hun balang henrei utrai wan bishar ya kibendriu baru kecikli juga akan kapor kalau lano utrai bishar ya kibriu lano utrai bishar ya kibriu kaktin ke jong belai katkum kai kam ki apostol kalau no ka khat new kat khat na ka lai pheu bar ka lai pheu we hang ne kaktin ke jong belai kai thu ingi ba utrai ul fix utrai ul bu ya kasgi ba un bishar utrai ul bu ya kasgi ba un bishar Henry om sem la tho ya usnem om sem la tho pat ya kasngi om sem la tho ya katarik Henry kaktin ke jong belai ka si tho yang ni ba u belai ola bo ya kasngi un bishar belai ola bo ya kasngi ba un bishar bon kibriu ke ba berkat adu kini kasngi ki om ba bon kibriu nadu ke por ke ba mensual om ba ka perthai kala janwai rekat adu mutar kamwai lalu mensolong to kalau kemudian abara ke pertai kalau janwai kumdong ta mentala poi arhajar arhusan ro ke pertai kampal wai it's a joke kadeta ke juga keren kai ke gibril bon gibril ki boong ya kata henry lan itu ifikat to kadeta ligi benta ki jingjia ki balaja sisha klam da ya to ikisni bad ikislam tang bakaktin ke jong belai ka bakan saja barha kata kapor juga testament ke berim ke beriu ki ong kumdo ke bar kimpu perkhat kimpi phang kim ngej ya kata ke bakaktin ke jong belil ke ong baon saja Henry ondang ngilap ule menta ngilap bakal aja wal ada klaim itu ikisngi bade kisnam bade kitarik hari iba ke bakaktin ke jong belil kala keren bad kaji shisha kawai ni kita Kumar supenkan mau ke Sunday school ke bagi ngisyam. Giju ya tu kana giju syam ha ke Bible bade tu ya ke Sunday school syapang jong ke jing silayum. Manobi banong baka silay kata ka baro agaway ka pertay. Ban silay hado mandayak kibriu. Lada ka kata ikin agaway ka jing ka bakhamrit ka bakam lekot. Kiu hajrong ding malakam jrong. Kiu hajrong ying armala ka ayu kata ka bansa pendam ka pertay. Henry kan mau kata kapor ubelai syam lai thu ya ka kenta syam lai thu ya ka ski syam lai thu ke berkoi hari ni iba kadai ka jingjang ka bisha baki breu hapdang jong jing bom ngai ka jong ki hapdang jong jing bom la jong ki men perkhat bakan jasha hari ka jasha baki breu ki yap ya ka tu kapor kabar ka jing pejat ya ka Jerusalem kijia kalam syam lai thu ya ki Islam banong hau Islam arajar arbosan ganja kumta ka Bible kam syam lai thu ai kata Hari ke Bible ke situ, bakata kanja, bar kajing penjat ya ke Jerusalem ro kanja. Nak tahu balai, kajing kaya Jesus Christ. Baru ngijule kemen ya ke Christmas, baru ngijule kurang, baru ngijule lak bang kajing kaya Jesus Christ. Hari kajing kaya Jesus Christ, om semla itu ya Islam. Om semla itu melong bahaka kata tarikan kaya Jesus. Om semla itu bahau belai di sembaran on kaya Jesus. Om semla itu akan testament kabarim bang baon kayu jisu kata baji kata kesengi om semla dah naga Bible ban itu ya kita barkat Henry kai ka bangila ban yoi kan kong ka history jong ka Bible ngiyoi baki kan kong ka history ngiyoi baki jingja ki jashisha daki hajar snem daki spa snem ya tu lupa baon sakha ya nong pedem
Ka kitab ke jong Isaya ka la yatu ba on sa kha. Ka jahisha la kha shisha yo Jisu. Om siam la yatu ka sngi mereka por handai ka Bible ka itu ba on sa kha. Ba la kha shisha la ta ka daw ngiyo ngian le kemen ban ngi celebrate ban ngi penden borom ke jika jong Jesus Christ ka bangi Jewish malam happy Christmas. Ki jahisha Nangta kajing yang ban kajing mipat kajing utrai kajing syak sitom kajing Jesus Christ ke kitab kajing Isaya la yatu lupa ba un sa syak sitom un sa syak ya bahlo kajing pla on sami pa hare umdon batip de kesngi mereka por hare wat apdang kajing bom tip ya kesngi mereka por kijing jam kijah shisha bat undala ja kibriu kisalngo ki ong ba oh kena de kebala jam la de betul lupa beleng kajah shisha ko ki parlok bat ki baget ki be ki jong utrai ke kejan med kajing silai kaladap hapdang jong kajing bonget bat kajing bompriang kajing ki breu kajing silai kaladap khna me tho ikisni me kisnam kajing silai kaladap ya lagba ki breu kaladap ya brukum jo khna me tho ikisni me kisnam ladap kha yo Jesus Christ kum malai tho na katin ka jong lai khna me tho ikisni me kisnam Jesus Christ ladap lipat na kijing tap kum malai tho na katin ka jong lai Bat ko abang hakana kapor sakawai ka benta ka bompat dap. Sakawai ka benta ka bompat dap. Ka bangin ang hap hapo jongi menta. Ka badang ap ingi menta ko ki pramngai kalong. Ka jing bishar ka jong trai ka ding batikna. Ngimla ka manilai kai ber ka jing bishar ka jong trai. Namar ka jing bishar ka jong trai kadang ap. Menta ko pi ka jing sili umbar khot gitu ki ladap. Ladap ja. Ka bompat ja menta. Hakada kejan mekawan hakada shnong rekat bat phi ki parlok ki badan hak nek shnong berwa bana sakhilang bakane kede ka wei ka jingelak ka bompat pendep hak ka jingim ka jingi ka ba on sa pendep kata kede ka jing besar ka jong trai ka de ka batikna ka ba barok kin sa yang ka mat ka jing besar ka jong trai ka ba kin sara ya ka jingken ka mat ka jong trai baar sikino kore kalau nong basan ban ka khot ka basipeu kaya tho ini baya kita ki beri baro on sa pen pau ha kata ka jing bishar ka jong try ya ki baro ki beri on sa pen pau ha kata ka jing bishar ka jong try ka tin ka jong blai ka ong paralok ka tin ka jong blai ka thu ingate ba kita ki beri on sa pen pau ka ski bishar ba ka ski bishar ka de ka barang ap yang apa dia bi ka Lana bidon hakano karukom ka jinglong jingman kan mau bagi nom lalai nak ke jing besar ke jong trai hidai ki bonget kan mau bagi sahab ke jing besar ke jong trai kan mau bagi hab ke jing besar ke jong trai hiladai ki bonget kan mau bagi sayang ke mat ke jong trai dan pada jing ke mat hok Yen sadon baniang akhmat ke jong trai. Dan pada jengi badang im kam kai. Ken mau bangin sayang ke jing besar ke jong trai. Yen nom lai na ke jing besar ke jong trai. Namar ka jing besar ke jong trai kalong kabatikna. Kata ka de ke jing tu jong ka tin ke jong blai. Bon de ki para lok ke jengi, bon de ki para ke jengi, bon ki para snong ke jengi. Kiba ka jing im ke jong ki. Kadai kajing im ka babat usai tak kajing im juga kadai kajing im ka babat ke partai lek se larang akren ni kata hilak berkat mau lagi jong ki khun kikti hilak berkat mau ialah ujung ukurim hilak berkat mau ialah ka jong kurim hilak berkat mau ialah ujung ukenum hilak berkat mau ialah ki jong ki parlok bar ges kam ha ka mensim ka jong pin saki ya kata hilak men iru halak ka jong ka sino ka tau ka babun bawa akhirnya keski kita mata. Hak kajing shisha, kasnong tu kita mata kalau syai. Hak kajing shisha bon kita malah pulih mata kita lanang malah start sudah kikun semula. Bon kita lanang malah start sudah. Hapo kikat hun kita balang kita gingidon, langidon nak kena hun balang. Ngaku amnong ba bon kita kena mata kita malah pulih kita malah start sudah. Henry. Kat hadu unu senam hajar peusan. Kabagi kam ka pertai kalau syai ka pertai kalau start. Dang bun ki beri ki bompat itu ni keskisun dia bandlet ki jing bandai ki joki. Dang bun ki badang bun kam berka bertai. Dang bun kam habat ka hing ban kasem.
Dang bun kiba kasngi Sunday ki kampat dan jumut ARM. Dang bun ki kamkai kinong di kinong bam kinong ekalai. Baro kidang edon hak sinong ki jongi. Udah sudah marah hajar armusan kasinong ga malasay. Ko ki para mengit bi juga lang idon akado ka jinglong ka jingman ka banging idon. Baka kitin ka jong belai ka ong ba ka jing besar ka jong belai ka dei ka batikna. What you think ya ka? Lemar wakadai kabatikna. Lalu utrayan bishar. Lalu utrayan bishar le sengi ko aban tibi katarik. Lalu utrayan bishar. Bangangan dia aban benkreno. Sibun ki parlok ki juga kan itu ipi kan negoi ka jing itu kana ka balkot bat ka bangsiam ka di live experience ka juga. Kata kalong hakapor ka bangi keren bade slok bat ki kim patiaw ARM. Pikiran sepang jong kejing kejong belai kim patiau. Pikiran sepang jisu kim patiau. Pikiran siapang jong ki eru kim patiau. Kita ki bonget Mana tu ipi kita ki ba lakam yang ada ba kiladan hak balang. Hendak kim patiau. Ba dah kim patiau ke baca. Ba amna la jaya kena kejing pang kejing sistem ke baki kidan. Ba dah bangang libu ya kejing duai nak bentak kejoki. Ngai osgau kena kesentur ke baki keren ya. Lesep hirup la ban siam ka jing siam ka jong pi ka baki ong ya kena kentin on da ngala syat la klan na kena jing pang ka jing sistem ngan syakri hok na yaw blai on da ngala syat la klan na kena jing pang ka jing sistem ngan syakri hok na yaw blai lekai ka basong si kuno bakim jam syu na jing pang bat ki yap la kena pertai ki babun ki parlok ki bangasiam ha kata kon kan mau ba utrai ka jing besar ka jing utrai ka de ka batikna ka bible ngamla banong ipi utrai besar ipi la sim senam ngamla ban lam le ka tin ka jing belai ka bala tho ka tin ka jing belai tang ka wai ka batikna ba ka tin ka jing belai ka thu iga ba ka jing besar ka jing utrai ka de ka batikna bahkan poi bat ka de ka batikna sispa na ka sispa ka ba Habadon kata kejing besar kejing utrai ka bagi langsung tuk menta. Ba utrai unsa besar sispa na ka sispa. Utrai unsa besar. Kadon sisa kata kejing besar kejing utrai. Kejing li ka baar kalong. Kumno de ngin yang hakmat kejing besar. Kumno ngin yang hakmat jong kejing besar. Hatung ini yang nak bakmit kikmat, hatung ini yang nak babu samarki, hatung ini yang nak jeng jaumat, hatung ini yang dak kenu kerukum yang kajungi kabangin yang hakmat jong kajing besar. Lada ya pi lakem dak kasinong berwa, ya pi lakem dak kasinong kabapi wisong, pada pi larak bantian besar apa yang besar, kumno pin yang hakmat jong kajing besar jong kasinong, kumno ini yang hakmat jong kajing besar. Kawai kejing dia, kawala dia hak asnok. Hak baladon kejingnya tamput haki jaka ki puta. Bat ondala jai kata kejingnya kamput. Baladon kejingnya penbet. Hari om sim lala aban penbet. Hak bekut kau kumno. Ban ya boy jingli ing sauru om selia. Ka hak halaka jong ka hak. Ngene ye. Te kita kiwe kiliang kong om dei kunta. Ya penbet ke. Om dei kunta. Boy sing baru om salia. Ondala boy haing dorbar. Naka execution ke lakot baru arliang mamla. But pia kaja ya ka akli orang masno. Oh makaran kan ka jinge tamput. Kema arput lai put ye. Te kita ki bakar kop. Kila yang hakmar berkiong. Kine ki tamput. Te kita ki we kilang kisudam sepo kisu sabjar. Ang to na yan niya siyo long orang basno. Ngin habyat kat kum kaan, ngin habyat kat kum ka benta, ka bamangi ken ka ekskripsno, ngin bishar, ya kena kajing ya kaja ka jengpi. Ya kena kajing lek tamput ka jengpi kisno kitau hak jeka ka jengpi de mangi wen bishar. Laong ka ekskripsno. Bat hak kata kapor ka baja. Kita kibadam kakmat syapo. Ondak orang basno ang habangi, ngi haban bishar pikat kum ka hak. Te pihak ban to nak kalian kajong pi kong pen I kita kikot kisla kijong pi kita ki bedam siapa kilase kikot kisla ki orang bak sedong kini gidi kikot kijong pi lapet kita kot layu I labu
To sana kaliang ka jong pi pen sisay kata ka ba kila tampot pen isa ki god ki jong pi. Bat hang ta kila kelai ka dur kadar. Anda kila kelai ka dur kadar ke jong ki. Kila sedang ban pangyong. Bat ki ai ya kada ka jubah ha orang ba snong gyong ba. Rang ba snong. Ngi te ki te ke jaka ka ba bendai te. Ngim don jing tho ngim don jing tar. Hang ta orang ba snong wang. Ka kot jong ka jing pen sisay. Kakot an kabria ka sinong katao phim sem la dan ya kai mat ngit ikran ka nakapor la khliap ya ka kot an jaka sinong lamar bakim sem la dan ya ki kot kisla pan ya pe ya ki chisha param get be ki joma kumno gi ne khamat ka jing bishar ka jong try kumno gi yang hakmat ka jing bishar ka jung utrai hakmat jung kasnong jung ki jaka puta ngidun kam merak di kidulir nang ta ha ngidun ki ha ngidun keno ka kes kena ka jing sakendo ha ka bidi berkaan ka government ngidun kam ki plidan ngidun kam ki sakhi ha bang yang hakmat ka jing bishar ka jung belai pat kumrong tingin yang hakmat ka jing bishar ka jung belai hato bila je perkhat ma para ba kumrong yang hakmat ka jing bishar ka jung belai kan mau ba ka jing bishar ka jung belai sispa na ka sispa ka de ka jing bishar ka batikna ada dei bom pan nge ya la da dei ki bom pan nge ya Jesus Christ pin jubab kumno la da ujisu hakata ka sgi jung jing bishar un bo ya ka de ka jikli hakasgi bishar kaba utrai ulalum lang ya kipat baro juga berthai ban haba ulas haba laradin mamngala ne mapi ki bombat pinang Jesus Christ ladau Jesus Christ ubu banu bishar ke negeri da kamundong balai ba phim chem lange haba bila yosneu ban nge lekong gedon kami ke jingosneu Ladau Jesus Christ hakata kapor kabau la bishar ngi rong balai bimne haba bila yosneu ngin jebak kumno hakmat ke jing bishar ke jong trai wan opi ladau jisu ang ka bakum kata kapor ya thu nga balai ba bimne haba bila yosneu ngin su ang lengo ade Gila kumna ladau jisu keli yang hak ski jo kecing besar. Kata ka kecing besar ke jong try. Ngayo iya me ba me sebelah ngej. Kai ka ba pelong me ba me sebelah ngej haba mela yo sngeu. Kai ka jebab ke bangga kanai shau try. Tangkat taswa. Ngin jebab kumna kai. Mbha. Ngin jebab kumna yo try. Ladau jisu Kristus sim kata kecing besar. Bat unong haba me kam ya lede ong ba mela long Kristen oh mela le jingseng oh ya mela de baptis oh mela de brum khat balang re ko bakum kane ka jing im bale me yai lain aku gospel ka jonga gin jebab puno khabar ka jong Jesus Christ oh me badang samla mela he karta mela samla bha mela I bha ka jong berkhat mela shai mela sungthu bha mela yosngew kitin ka jong blai oh katu por mela yai lang badga mentam pat mela ino shadin ka gospel mela imrkat bar ka perthai kai go puno me kumne hatu mem tip bar medi blai ka bha ngin jebab kumno ya kata ka jekali ngamnang perlok ban aibut jepi ban jubab akmat ke jong Jesus Christ kasyong hapi bakum lo kan jubab sutra la try ukeli kuta papat balai pamteng ban em hakapop ki kathai la kishnra la dau Jesus Christ bu kata ka jikeli kai ke jubab ke bagina sutra balai teme ba me ya im hakapop balai me yai le ik pok ha beri me dang mot bangau try ngau boleh ngau yo iya me ngayu ikan dong ngayu ikan ngam ba me le ik pok beri ki ba me le balai me le ik tu ke pok beri balai pha ya im ha ka pok ha ba pha la tip ya ka hok ka beri men ya ka lan ti ka hok balai pha teng ban im ha ka pok
Ngin jebab kumna para hau turai. Nak kalian juga ngamdan jebab su. Lek sekelak ban long mangan su ang. Lengo akhwat ka jong turai. Lek sengan su tangyong, ngan su misep. Nomor ngamdan jebab su ban jebab hiau turai juga Jesus Christ. Balai me peteng ban yai im hakapop habe melatip Jesus Christ. Tip ngan jebab su kumna. Ladang ngadai ba im thala thalen bar kapthai. Ladang ngadai ka breu ka bang im thala bar kapthai. Ladang ngadai breu bu ju strat ban liap bot beri. Ladang utrai kali ka kumta. Tip ngan jebab su kumno ya utrai. Le ngan kelon haju. Ne ngan hapsu dep. Ne ngan hapsu lenga pisah kam sim. Nomor ba umdan jebab su ban jebab ya utrai. Hatu dan mo ko ki parlok samla ki bi ki jonga. Bang idon dikapop ke beri. Hatung idon mo. Bang impala thalen ber ke perthei. Wat ha bang ilatip eu Jesus Christ. Hatung impatip mo ba kaski sonde ke kaski ke ba kaski jogi Kristen. Ka bang inya mende eu try. Hatung ngim stenan mo ban pedon borom eu try. Hatung kadeka ka kubar jong ka jing bisar ke jong try kalau ko batikna. Hatung ngim sul tikna try. Deng yang ba ka jing bisar ke jong try kan doni hutan. Ayo telah dep. Jing bisar ayo katakan dan. Ko ki para baget bi ki juga bar kilo ki jor ki bala abnya sengau ke tendong jing sowa. Ba kumdong gini yang kemat ke jing bisar ke jong try. Kumdong gini yang kemat ke jing bisar ke jong try. Balai me kentaj ye ke jengla ka bomon. Mela syong jing seng. Me ong ba me padio sengewe ke gospel ke jong try. La pha te me yu pastor bat skam me la ko por surok ka to ke janmet. Mela yo sengew te me ke tin jong balai. Pha la yo sengew te pha ke tin jong balai. Balai pham kala ka bomon. Balai be ki pop chirin jan ki don pha. Balai pham yo sengew ke jengla pa to ke janmet. Ngan diang kumno khamat ke jong try. Kai ke jebab kebangangan ai sau try la dau try un ong kumta hatang ong bakam pa yo sngeu utrai ong la pha yo pastor bat skam bon dia lap ha to janmit me la yo sngeu pha yo sngeu ba pastor bat skam ulai lap sepang ka jing besar ka junga bangan sebesar ke thei borok ka wai balai pakata ke jikela ka bomot balai me kata ke jikela ka bomot balai me muri ke pop ki jong me balai pha muri ke pop ki jong pha kai ke jebab ke bagi don banai khamat ke jing besar ka jong try. Nalor kane le se utrai ha ka bukum kata ka bangi ladon ha kata jing besar ka jong utrai nalor ba utrai la bu kita ki jigeli balai bakan ba ya ki jigela ka bomot jar gisap oh balai ba me im thala thalin ma ka perthai jar gisap oh balai ba me se melange ha ka kerteng junga ha balai lap me jar gisap ha kabar ka jing besar ka jong utrai ngim dan jebab barang ngek scam ko benta ka khadu ka bo try undong ngi undong kumle to ai no hanga ya ka jikhen jo ka jikem ka jukme ka ba me im ka perthei gin le kumna to benta ai no ska jikhen benta ai no ska jikhen ba me la im ha ka perthei gin le kumna ka jikhen ka kumna ka bagin ai ha try ka gospel ka jong Matius ka nang bakhanar ka khot ka live pun riu live ho new kai thu ingi bangin ai ka ta ka jikhen la ya ka tin ka bangi kren bari ki kam ka bangi le baru aken ngin ai ka jikhen ka mat ka jong bulai ka siti sikin rum ka nang ka bakhat sau ka khot nang bakhanar ka ya thu ingi bangin ai ka jikhen ha khamat ka jong utrai ubale sniu undiang rengkat ban kajing long ka sniu hakmat kajing besar ka jong utrai ubale pop undiang rengkat ban ka pop hakmat kajing besar ka jong utrai ubom sabla kala ka bobot undiang rengkat ban ka ta hakmat ka jong utrai hakajing besar ka jong utrai kai ka jikhen ka bagian ai hakmat kajing besar hok ka jong utrai habra lidah bani asaj luar ngitip bahaka haka nuk kis ke bahak ban yasaj haka nuk jing les new haka jing bishar haka ying bishar ngi hap ban rai ke plidar ko ki para banget ki bi ki junga ban kar ki lok ki jor ke bla yasngaw ke ke jingla ba ke janmit nga ong sai bi haka ke janmit balada ngim don ya Jesus Christ haka jingim ka jungi
ladang imdon ya Jesus Christ haka cing im kacong he kumdong ini yang akhmat kacing besar kacong utrai ladang Jesus dan haka cing im kacong a kumdong yang akhmat kacing besar kacong utrai nang nong anyo pelidar kin menyalam akhmat kacing besar kacong utrai menyasat nak bentang kacong a ngan yang renjan berkipop kacong a kata kade kacing itu juga ketin kacong belai maka ketin kacong belai ke itu haka siti menengkong juga kacong Yohanes kalau nong ke ar berkat khot ke menengkong bagi kita kibriu ki malam pediang ya Jesus Christ ulang o pelidar ujongki Jesus Christ ulang unong ya sat ujongki bat om tang kata balada don kacing syaphan lada don kacing syadan kuna ke Bible ke itu ingi bau Jesus Christ ulang kakuna na ke bentang kacongki kino kibala pedang ya Jesus Christ ulang undang ya sat ujungki lana ngadong ngara aku ke kentin udai undang ya rap ujungki udai undang ya sat ujungki udai upelidar ujungki ban yang akhmat kajing besar kajong belai balada don kaban syadan kuna Jesus Christ ulang kakuna kajong ni ko kibangit bat kebala badios ngawi ke kentin hakan ke janmet ka pemata ngawan banterwa ya Jesus hakan ke janmet bangin nom syak penrem hakasngi jo kejing besar kejong utrai namar lara klamu jisu ki bapop kin hap yang hi bat kapop rencannya kemat kejing besar kejong utrai ki bom semula kela ka bumut kin yang rengkat bar katahi kemat kejing besar kejong utrai hadai ladanga ngala priang ya Jesus Christ kejing im kejong ngan lej kemat kejing besar kejong utrai bat Jesus Christ ulong pelidar ujunga Jesus Christ ulong kakuna na kebentang ujunga ngan om syapting hakmat jo kejing besar koki para bengai baro aki paralog hakenega por kabamta ke bakadu ke banga kwa ban wanra shabi hakenega por kalong kumne ngila tikila menta sispa na kasispa bakadon kacing besar kajung utrai bakadon kacing besar kajung utrai ngala tikna menta ngala yosngew kacing elap bakajing besar kajung utrai kade ke ba tikna sispa na kasispa kumnongan yang akhmat kacing besar kajung utrai kumnongan yang akhmat kejing besar kejing utrai lemar kejing besar kejing utrai kade ke batikna kumnongan yang akhmat kejing besar kejing utrai bat sak koi ke benta kelong mentang iladan hakajing besar iladan hakajing syak besar ka benta ka bakadu ka bang ko abanora ak kejanmet kalong kane haba piladan hapdeng hakmat jo kejing besar hakmat jo kakut hakmat jo kibledar baro piladan hakta ka benta ka bakadu ka bang ko abanora kelong ka ai ka rai ka bakadu jong ka yim besar kai karai ka bakadu jong kajing besar na ka banta ka jong pi ba bila yang akhmat jong kajing besar kai karai ka bakadu jong kajing besar na ka banta ka jong pi hakata kapor bila yang akhmat ka jong troi gila yang la ya bun male sing la benong hakata kapor ba kai karai ka bakadu jong kajing besar hadin ka bu troi ulah de besar ya ki bomdon jisu hakajing im joki ken syarai ram tang kita arteli lada mano ki bala jusyam bandadle ekikis ki jongpi gino ki bala syam ki bahaying ki jongpi bi kam stok kamba baka ai ken kajing besar kadon tang arteli kajing besar kadon tang arteli tang badong yes and no tang kita arteli kamumut kaman rai rem bat kaman rai jok tang kita arteli kita rai rem rai jok hagaan jo kajing besar kidon tang kita arteli te hangne gila don ha kata kajing besar akhmat kajing besar kajing utrai hadin ba u jisu u ladep ban besar ya ki bom don jisu ha kajing im kajing ki ladep man ai jikenya ki ba ula syam ki ba amrun jisu po jong ki ka rai ka bakadu jong kajing besar kan long la rai rem ya pi syaka jing jenjar ka bom jigot lada kajing besar kasyam bahak ini kibriu om don jisu peleng hakadon kajoki om don jisu peleng hakajing im kajoki ki im baro si kata kelamu jisu peleng hakibakum kita hadin bau trial lada ben besar oh balai pam kala komut oh balai mem sebala pedang yang oh balai mem sebala im ke gospel oh balai mem sebala ngej hadin bau trial lada kita bar khot karai ka bakado jo kajing besar kolong ba kitohi kibriu ka kelamu jisu la rai rap yaki karai ka bakadu kelong tang bano hoj la de em kata kade habala de ban bishar ya kita kibriu ki bomdan ya jisu ha ka cingim ka chongki kim syare rem
ko ki para mengi ki jonga ki lok ki jar kacing em ka bangi don badu Jesus Christ ki kimi ki pa kimla aman kit khli ya pi ki khun samla la ka bata kacing em ka ba pi pun shamdang ki pastor ki damla aman ai kacing em ya pi amla aman substitute da ka kerteng ka jong parar lana jong pastor wat ki khun ki jonga ki bangadon haying kinamla aman substitute da ka kerteng ka jonga kinamla abdong try pa jungi te di pastor te kumlo kumta try ongem ya pa jeme pastor ngai thu ya mesia ken ngam itu ngai skambol Jesus Christ dong ta luar ka jingim jungi hakas gi ka bakado ka de shimen amdan kam ya ki kimi ki pa bakin ya sakhi bakin ya sai na ka banta ki khun ki jongi hato ko ki samla jogo shno ko ki parlok ki ba ik ki jonga ki bangadon ka ka por hatung im ke jing im ke bakla bujisu ngidan habalang tang balik jing sang teng teng ngidan habalang tang balik jing sang sisin sislam na kata kadau ngan ora yang sak ketika bentang ke benekong ke bangaong mene dan katolik dan presbyterian dan balang kris hitrai kasih ke bakadu ke bau trai dong wan sama pi ke balang kris ngan sabisar pad hadin ki balang katolik dan kum tasek kum kata ke jing bisar Om Syam dan nak bukum kata, nak kata kedau, ko ki para bangai ki jonga, lah hangno ke balang ke bangai gidan, hatung isakri kum no yutrai, hatung jisu dan kum no ka danut ke jonga, ujisu long kum no ha ka jingim ke jonga, ka bakut di kelong bak jingim ka bakla ujisu, kalong ke jingim ka basya rai rem, sya ka jingkor dit ka bom jingkot, la rai rem, nak kata kedau. Lanangi pulekan kum ka gospel ka jong Matius kalonong ka baar hosan van kad khot na ka sau peway ka om kumne anda kum ta unong ru ha kitaru sya kadiang to ki lendo nanga pi ki balatim sya kading ga bom jukut ya ka balabu lupa ya setan badeki angel jongu kata para kadi ke bangak pulai nak tin ke jong mulai ke gospel ke jong Matius kalau nak baar husan kad khot nak basau puai ke thu ingai kata bodong sakadiang sekalian kadiang ong khilek bilong ki balatim hadin mau try ala dapat bishar ulah siam bod lalap ba ke jingim ke jong ki breu pleng kadi ke jingim ke bomnget kadi ke jingim ke baklam Jisu ha kata ke por ke bau Jisu saong pat lek sakalian kadiang bi ki balatim sya kata ke jingkor dirsat ka walapan kre ya suitan bereki angel ki jongo piru le lang syata kan ke jingkor dirsat ladang ayo iya ki khun ki jonga bikin le syat dijok ha ka bukum kata kepor kan long ke jing sat lada ha ka perthei ba ngai e kurim ki jonga ngai e kurim jonga ngai e ki khun ki jonga kan long kum no kanya ka mensim jonga ladang ayo i baki khun jonga ba kurim jonga ile dijok ha ka bukum kata kepor Bunsin gigi brio hagar ka pertengi shifting dak ba melayu menta arjar arfosan shifsinem arhajar arfodrio hati wisnem arhajar arfodrio puis ba balang palai toding dang bun tagisi baro si katagi kam karu dendo jai edo ngiya biang edo para ngit ba bat kilok kijar kajing slay kaladap ja klam dai tu igiskim gitarik kajing khayo Jesus Christ ladap ja klam itu igisna mari gitarik Barkatin jong belai gitu, baka jeng besar ke jong turai kalau kebetikna. Berkata kadang bompat berdap haduk tahu senam arajan arposan, kajing besar ke jong turai, kampat dap kadang ap yang ham dia pi. Bakum dong ini yang kemar ke jeng besar ke jong turai, kadang kebetikna. What sim sting para ke jong baka jeng besar ke jong turai, kadang kebetikna. Ka gospel ke jong Matius kalau nang baar husan kad khot nak balai puai hidup ke balai pusau ko kumne anda ukun briu unwante ha ka burom jongu ban ki angel bekut baru alam badu anda kum ta unsong halor ka khet ka burom jongu ban un lumlang ya ki benriu baru hakmat jongu ban un penyaklat ya ki wei na wei pat kumba unong ablang berat penyaklat iklang berat nak ki belang te unbu ya ki lang berat sekamon jongu henry ya ki belang syakadiang anda kum ta usaim unong ha kita ki masih kamon jongu to wan pi ki bala kerku jongu kpa jonga to yo ya kahima ya ka bala penkreken ya pi na mendang long ka perthei
tin jung mulai ke thu gong ba phi ki ba syakaman hadin bau try ulah depan bishar hadin bau try ulah depan benar ya kejung lai ka jung isya beneng walong kumno phi kita ke syakaman ke junga phi long ke bala kerku ya kejung suk jung beneng lapan krek kin nak benta jung phi nadu mendang long ka puthe kat long ka masuk ka bensim larang adon hak yang kaman hak akti kaman ka jung try bau try un ong nga phi long ke bala kerku kilai beneng syak benta jung kejung suk kilai beneng nak benta jung kejung suk kadu la ko aban pen kan mau ya kan ka wei na ka rukam bishar ka jung try hak singi ka kadu ka rukam bishar ka jung bishar ka jung try menta bun na pen jungi ki balek jing seng le si filam no try on bishar kum na ina ha mangale jing seng tamar ka sonde nga ju yala ba kitin jung blai nga ju no jing seu sibun nga ju le ka kam ka jung blai te kum no padun bishar nga you are right filam bishar ka badai ku try ku don bishar haba ya ka pop jangan laki utrai tun bishar kum dapat bishar ke bungai gen bishar ke ba mensim bishar ke ba donut bishar ke ba buteng bishar ke bungai bishar kita ke ketat ke gospel ke utrai kai benda ke bishar ke utrai ya ke bungai kai ke bishar ke utrai ke bungai ha ke shisha kada ke bishar ke utrai ke bungai kam desu ke bishar kum dong hey mela ai jikanya ngamela yalap kanosin atau utrai tip hai nga utrai tip hai phi para utrai undam bishar su ngi kunta tang supet ikini ki briu ki bra sekalian kaban pa chungi ui bala tap iki dak salam ko Jesus Christ om sem yo isu iki pop ki chungi Syai ki pop sini hatung amdan pop don tang bala tap ka salam ko Jesus hajka ka mau blai undo i yang ai ka pop ka bangang ale namar bangala pedang yo Jesus belayu iman yang senam ke jung jisu la tap lor ke junga hajka bu try belayu jungi unya i ke pop ke junga uji i ke senam ke jung jisu la tap lor ke junga uji isu i ke pop bale balakit ak senam ke jung jisu la tap ak senam ke jung jisu para bagi be hak ada ke por ke bang taru ke jung besar ke jung try ke long batikna ke jung besar ke jung try ke long batikna hatung ikwa bangin rai bersiapun rem lagi sesuai ke declaration lane ke jing penera ke jung try bagi to ke bala pedang Jesus Christ ke lai sabeng hatu ngikwa bang try un besar ngi dak bang bayi mela rai rem le bi kwa benong pi ke bala pedang Jesus Christ ke jing suk jok ke bedang bala pen kre na du mendang long ka pertai na ke beta ke jok pi akot iki peristiwa ke por begini ai ke jirwai bat ngas ngau sanot namarangar wa diu briu ngamtip kai ka momen sim jong try Ukraine po jong pi ka por la khot ke jikala ka bomot baladadan na pedang jongi hakan dong hakaja ka syong hakan dong jika ka bagi gidan la daw men sim jong try u ka tu po jong pi ngam sim la khot e pi ka balang la khot e pi ka jikala ka bomot balai ngam khot e pi ka balang kadau hulang bau try undom khot yang ngero da ka balang hakasgi juga bisa la kata kadau la khot ya pi ka ka por bala don kino ki ba utrai ko ban pen kendo ya pi ki ba utrai ukran po jong pi ba pi ko ban light na kata ka jing bisa pi ko ya ka declaration dan pi ko ya ka jing pen bana ka jong utrai ba pi lo ki briu ki bala pedang Jesus Christ la khot pi ya ka janbet ngin bo ka jing doai na ka ban ka jong pi ngin ker khu ker doai pi na ka kerta ka jong utrai ba pi ro video lang ya Jesus Christ kenang ba kanam long kejing bisa kare ke long declaration kare kejing penmana ke jong try wala pedang Jesus Christ ke prestim kita ya kejing mai bunsin a try ngaju pen mong iame ling baki kambat jingle jonga ngam ngô thu la jing im bangayat bat ka perthei re me khodet yang ablay bunsin atrai pen mong yame ling baki kamba jingle jonga
di yang ablay mi long nong bên kia ya ka jing em jong nga nghe ba me leki kamba ni wan ban ai ngu da ka do duot baro ongan rai hallelujah Sunong penim balayap halol ding na bantung em yunong pokok manga tangan dem mani yau si omen pen jam laso sin bursin atau Dapat kan mau ibu saya sin pada sin bursin baru angin juga story kerja muslim ngaju pen mau ya me benek nak kerja kedodot leng waki kambang sibur kerja ha kata karib kerja sedap kerja buah pori jib hadu kena ya sakit kun kerja kerja nado musim haram hado ini kelak kabur tak hadu mau leng rajin ini nak batang Bagi beliau akan kepentingan akan isi kita. Lada utrai ba, lada kimpat mati kita kita harukom. Kita utrai wai kerja kita kita nak belingi kuat mau utrai sudah kita. Kita kita remi kodi ya. Baik apa mau utrai, dah ai, dah cepat kapak kajing jo. Anda lama kita atau kikuat Jisu dan apa joki undang ba pilong ki beri ke belakangku ka jiksuk jok ke peneng kalau penkrek lupa naduk mendam long ke perti nak bentar ke joki